Pidan kam projector ban peni film ne pidan kam projector nak bentai ki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai ka jingile kai bat jingkilan men kam da dei than shu tang ka kam ha kini kisingi hendri ka deiru ka kam ka ban penio ya ka met ka phat ka bakoj ka bakya ka jingile kai football ka bala penlong na ka bentai ki riurang ba ki bala herta ki ba sau phosnam sheneng ya ka bala tip kum ka veteran knockout football tournament ha ka sin penlong ka baar ya ka bala penlong ha kisnong umket Haribhoi district da ka umket social cultural and sports club lapan ha perdano mentak singi ha ka bagi arteli ki kan honi le kai ki bala poi ban ye kini ye kanam ladu ki kan thup ye ka sumer legend persya ya ka yai persyan ka jingile kai ki lalong ka ba itanat da ka jingla jong ki nong ile kai ban ile kai bha bat ka bala shong shit ru da ka jungan poi jong ki pajba ban wan sakhi ye ki jingile kai jong ki riurang ba ha ka shnong umket mentak singi ha ka bala wan ru ban sakhi da ki nong mikman pajba ka ka than ki ba kan thup na du MLA ba daman ba lamare baru MDC ba rangkan sai kharbuki ha ka jingiran lang ru jong rang ba shnong ka shnong umket ba ke sadap lem bat kiwe ki riurang ba ka than nakaleng jong president ka umket social cultural and sports club uba te borlang simyong haba jingkran ulapan pau ya ki jingkup lai shebaro ki baladon banta ban kersyan ya ka tournament kentup ya ki nong mi khamat pajba ka constituency ban ru yo MLA barem ka umroi constituency uma ngaj lang dhar umbala senyang ya ka club ban penyo ya ka madan nile kai hapo ka snong bat ka baki layo ban pelan kam hadu gini singi ki ba mantah ha ka bakut jong jingile kai ka sumer legend FC kalalong ka nong job dak ba penrem no ya ka yai persyang da arkol la shikol kinong job ha ka ne lempong ki layo ban ra ya ka khosnam kepada ka song pisa ka ba arpho hajar tengka rengkat ka trofi bat ki bawan ba ar ki layo ban ra ya ka song pisa ka ba shipho hajar tengka rengkat bat ka trofi Berapa film? Yang bukan